Hadin ka jing penbena jong ka National Statistical Office halor ka jing kiu bat ka jing hiar jong yok kot apok ka river ka wei bat ka jela Meghalaya pat hak te ka jing lum jikhen ka hiar shedu shetraidu halor ka te ka jing hiar jong yok kot bat kiwi kiwi kalpalong ye kinong ilam jong ka sanjuk kirang basinong hari boh district bani karni ring amat ha ka jing ilang kulalong benta ka singi hanong po ha ka bawa ba PB Seliang beri General Secretary kita sunjuk apa kiran sekilat patai kubor hadin ngejong ka jinglang ulong da ka bakeno ba ka bami nagani ka jing hiar jong ka yok kot apa ka jela bat kiwi kiwi ki kam ki bala penhiar ya ka jela bro ka wei setraidu kadai nengkong ka jing lemon jong ki nong tri sarkar ba klaim kin kor ya ka por trikam kini kalakta ay ka jing trikam jong ki pajba ki bajenjar bani kendu ikinong tri ha ki office sarkar kabalakta nengkong nagi distrik lese kende ke riboh distrik keberang siapan kentup kum ke distrik keberang sadin lane ka aspirational distrik kabaki nong tre sarkar hapok kenik distrik kidang yok bha ban lemon ha kabai debat kene nagaliang jong senjuk kan sasyam dagilanti ban lejbu da kejing ojor saying bishar nalor jong tiga mat ka jinglang jong senjuk kirang basinong riboh distrik mentak singi kalai kran ru halor ka jing sili jong sornong po ka belajana ka por sakapor haman bahap slap bat kene kede ka wei ni jing ka bagi pajba hanong po ka badi kenong ba jong distrik kidang haban mat ki bukum kene hadu kene sing ki pamantah kinong ilam kilong bagene kede jing le jong ka enhai ka bala shulum ya khajana na tolget bat klem pajpat ya jing kam jong ka jing don kam ban marmot ya ginala pentujum bat kiwi kiwi kawai pat kecingnya jong ginong ilam sinong haba pentri ki skim sarkar ba pher ki bawan langba jong sarkar pedeng lane ka sarkar jela ki ba kentup kum ka MGNREGS ka bala shu pensakut dagi snem ya ka baitiar ka ba ginong kersian ban aitiar ya ginong ilam sinong kim tre shu ban kersian namar kim juyo ya ka baitiar dagi snem ki snem kum tahak bai debat kene nagaliang jong ginong ilam sinong kin lum ya ki arteli jingilang kawai na kabanta kinong ilam sinong ki bahap hapok sning bat boy rumpong blok bat kawai pat na banta kinong ilam sinong ki bahap hapok ling bat ke jirang blok ngidap na kajing sngodiaw hadin bangiliu ya ka statement kabana kaliang jong ka niti ayuk kal depan penmi haka khatno turik jong bunai Julai arjar arpulai haka bede bat ka jing hiar kerdan jong ka jela ka jongi syaka kerdan ka malai kaba kara jela ka jongi kala dek ka jela ka badukram kala rangkat kerdan bat ka Bihar ka Jharkhand ka Uttar Pradesh bat ka Madhya Pradesh ka bangi kum kinong kitkam lani kinong ilam jong ka senjuk ru ngidap ta jing saudiaw sanhui tadi kisnam nilayo la ka jong ka jela kampat syam la poi kat hadu ni uput ba ka jela kan hiar satraido kan ya kene ya ka kerdan ka menengkong ka jingduk jing kerdo lani ka jing hiar ka bide pat ka revenue yo kot jong ka jela hi prokwe dia kum kinong ilam jong ka senjuk ki bodon ru ya ka jing ya don benta ketika diang di kamon banwara ya ka roy ka para kisnong ki beper ki bran pok ka tem riboy ka jongi ngidap ta ka jing saudiang bat ngibu ru ka jing keli ya ka sarkar kini ki arsne agini ki sansnem gen rusnem ki bladap maka dia ka sarkar ka bayalam ya kani ka jela ka jungi kani ka por ka de lese na ka jing bumbit bombyang ha ka jing penyai bet ya ki kam ba kani ka jela ka jungi kan hiar ha ka be de pat ka yo kot apok ka jela kidon katto kani katto kani tili ki daw ki bana kaliang jong senjuk ngiliyo banikan na negasi balai ba kani ka jela ka jungi ka hiar ha ka yo kot kabendengkong ngimlak banlen ba hapo kariboy distrik kejungi kajing sim kabu jong kinong tre sarkar haka bakile amon kapor tre kabakidi ban tre kalong sipo wajil ni sipo steng kinde ban poi hapo office bat south steng hantusan beje kade kapor bakin mi don hapo office andre dakaba sngau benyau ngikirnya kani bakidon ki officer kidon ki department hapo riboy distrik bakile amon kilekat mon wan bakabomon kakta ye kiduk bisuk kakta ye kisnong ye kinong ilam snong ki buan na gitan ki bakam jengai nakanika distrik ke jongi nakanika capital jongi ka nongpo patwi ki office sarkar ki bedon hakanika jaka telang ba kajing Islam ko jengki ban poi saka jaka tre ko jengki kalakta hakabe dia bat ka jengki yo yo kot apo ka distrik ko jengi namar kumbang itiap ka distrik boy ka dika aspirational district kapadang duna kilang baro tikum tala daki nong tre kam sarkar kile mon hakan ngar kom kemot kan kita ya kayo ka kot ban bangin kiu sakmat nang ne sakmat ten ngiguntu na kalyang jong ka senjuk ru ya kinong tre sarkar bakin skobha ban simkia ya ka portre kam ko jengki namar ya ki la siu dok tulok amde ka baki wan tre ai Henry bala siu kita tolok tekin pen dan kam ya ka por ke joki ha ka por ka bibit ke yang kenang baki kam kinom sa teng kinom sa pending tekap arpat ngiyo iba
Kariboi distrik kadika distrik ka penmi bun ba revenue ka baya kata la ngi kiran ngimla ban jerlut akan ka kenti ka menta hare hadu mentang ini tu EP ba nakaliang jong ka sorkar hakabi dia bat ka jing register ke jaka hadu mentang ngimpat don ni usop register ubati kena hapok ka distrik ke jengi la ar panai lai panai landru panai mentang ngim don ni usop register uba dipek ya ka ban register ke jaka bat no nang ta ko mengilekan niki benai beladap haki isi beladap baka jingrem pala jong ka register ru ka kata ya ka revenue ban penki ka revenue jong ka sarkar jela balik ka kata kadau kolong ba nakaliang jong ka sarkar kumbang iyo ka jingken menta ka sim da ka percentage kam duna ya ka R.san ne lai percent na katu ka dor ka baka sarkar ka bo te upaj ba abubun ubodon ijaka ibatang arhajar square feet utiet ka dor silak ka ba register per kolong arlak tembatnya ka ba register la bhabat ke sakwe ka jaka ti kani ru kadi ka we kamat ka bakta ban penketi ka yo ka kot jong kani ka jela ka jengi te nakaliang jong ka sunjuk hi na ka por ngi laban bah ka bidei bat kani ka by register jaka kambut nakaliang jong ka kal di ban review no kam dei ban kemen ban yo sispa tengka sisnyo kadi ban kemen ni isi tengka kendiat ban yo man la ka sngi lagi pai ba ki register jaka ban ya ka yo sispa tengka tang na we breu ita ibang idon ban ai ka suggestion sa sarkar kana makala ban penerus pa biang kini ke jela ka jungi bangin laj nya kani ka kategori ka balasa pengat menta ka bade ka we na ki state ki ba lasa kelas kum kata ka state ka bala hiar ba ha ka bide bat ka yo ka kot sakawi pat kamat ka ba khadu ka bangi layakran ha kani ka sngi kalong ha ka bide bat gani ka sor nongpo namar ka Riboi district kara nongpo kadi ka capital ka jongka kadi ka center ka jongka barok ki office sarkar ki hangne hendai sosi ban ong baha kapor liur niu i bakini kilenti ki sengkin kita pombet nakaliang jongka nahai kala da pan snai ki sajing ki babiang hendai kutang ka jing sna kat baka jing sumar tuker lani kitu kinong tre jongka kimpun koi kitab ki plastik kitab ki jobok jaban yang tu jana kaliang jongka senjuk hakabi bakani kamat ngin sa lej bani kindo ye ki bor ki bahalor nadu udisi bat hidok sarkar ba kan pressure ya kanika nahai mata kalum ya ka khajana leng bakati ka toll gate badon hapo atomer Henry niu iba kasukut tang kajing lumpisa kat ba ban penbit penbiang ikini ki nala kamdon kajing punkut ka patikna tengi iba kajing dap ka de namar kajing dap jogi jabok jaban ti halo jong kaniru nakaliang jong ka senjuk bisa thak kajing thok sigi bor ki badi pet ba kaju ka poru saka sarkar ka de ban pressure ka company kalau don kiji keren hakis nam gi bladap ba nakaliang jong ka nakaliang jong kitrai jaka kila kloi ban ai ya ka jaka ban snai ki flyover bridge ban snai ki footbridge ya ki side drain ki babit ki babiang hanre hakabi bagani ru nakaliang jong ka state government hadu menta kam sim kia ban pressure ya kana hai bakan pen state no ini ka kam ti halo jogani ru nakaliang jongi ngi kuntu ya ka sarkar jela bakan pressure ya kana hai bakan pen state ya ki kam ki ba nakaliang jong ka senjuk ban nakaliang jong ka district administration ngila dapan bu ya ka proposal hakis dam ge bdak ngila yo ban ikren hakabi dei bat ka delay payment jong ka material bills ka bagi penteri ya ka skim MGNRJ hakabide bakani ka jing penslam jong ka sarkar leng baki blok beper gibran port Riboi district kalau bu jing sikat dei yakin elam jong ki VEC ban penyat sakmat ya ka jing penteri ya kan ka skim MGNRJ lan ka bangi tipai ba ka skim job kan mentala arsnem tam nakaliang jong ki bubun ki VEC ni claim yo so ka jing siu hakabide bat ka buy materials dihadin ba ngilai keren sani ba nakaliang jong ka senjuk nakapor sakapor ngirelit pani kendo ya ki bodo ya ki bor ka pet bat kan ka jing penyat bet ya ka MGNRJ tare kata ka jing kan jungi kala sukut no tah ikot sada te kumta da ka we ka jingmut nakaliang jong ka senjuk ngilarai ba ya kan ka kam ngin pha no ka jing ujor syapo ka jing bisar nakabanta aba ngin yo ya kahok kejungi kabangila pentrei haka jing penyai baik ya skim MGNRJ nama kan kum kajing tip kejungi hadin bangila keren seni ba ngitip bakani ka MGNRJ ketika ak kamut ba lada slam palat ya khatsan siru
nakaliang jong ka sarkar ka ban buria ya ketu ka jing bom yok kam jong ki job card holder ba ka bat ka material bill ru namang itip ba hamal lagi projek nakaliang jong ka sinong komod system suan le ban bu proposal te ka sarkar nadu ka block office nadu ka district level hadu ka state level ru kilio ban pun kre ya ka DPR ka bide bat ka nunggu projek ten re ka pas holong kolong ba kabai material kaba day ban siulang na ka state government bat na ka central government hadu menta nakaliang jong ngi kum ki nong ilam jong VC bat kum ki nong kit kam jong VC nisem jinge ki bubun ki vendor kim tre shu ban kersan baitian na martang kabala dep da balam ru ngimla ban siu teladangin penyak sakmat ya kan kam nginom la shu te halo jong kani nakaliang jong ka senjuk kirang masnong nilara ita kawi gejumut ban bu ke jor cepok ka yeng besar kebulan burom bahkan simkia do kani namar ba kani kala kata ya kajing ya be jong ka skim ha kisnong ki prepare ki ban pok riboy district ya kabi de bakane nakaliang jong ka senjuk ngilikur ru ban lum ya ki chairman bat secretary jong ki VEC ha ki artli kisngi ngila yakut ban lum ya ka umsning blok bat ka bharumbang blok ha ka sautrik Berai bapra arja arpulai kon berai Agos bat ya ka umbling blok bat ka jirang blok haka henyo turik berai bapra arja arpulai tena kane hi ka karansan ni pentip syabaro kinong kitkam jong ka VC chairman bat secretary bakin shobha banwan haka tegesgi henyo turik jong ka haka sauturik berai bapra arja arpulai ka bede jong ka VC umsling bat barumbong blok hapo umsning te bat haka bide bat ka umling bat ka jirang blok ngin penlong haka new turik pada pra atar pulai haka por khatwe BJM step te ka jaka jong ka umsning ngin penlong po umsning hi bat ka jaka ban penlong pat ya ka jingelang jong kini ki umling blok bat jirang blok ngin le hang ni po ying darbar hall saja katakan akan new turik bat jong umsning pada ka sau turik pada pra atar pulai nak banta bangin ya tai sani ba bagum juru ba ngin ya panjumut kumno ban ya chakmat nak banta kan ya juku jor ke ni siapa yang bisa